Ka jingkhublei ruh ka ïaid sha ka dorbar shnong Mawlai Nonglum. Mynnin mynnin hi nga phone ïa ki, nga ong ba kin ai jingbit ba nga lah ban pyndonkam ïa kane ka madan ha kane ka janmiet kaba mynta. Bad da ka mynsiem kaba kylluid ki la ai ïa nga ban pyndonkam ïa kane ka jaka kaba ngi lah ban ïalum lang ha kane ka por bad ha kane ka janmiet kaba mynta. Na ka liang ka jong nga ngam don ei ei. Tang kata hi nga kwah ban ainguh ïa U Blei ïa ki kam kiba phylla bad ki kam bah kiba u la leh. Wat ong ba kiba la jied ïa nga kumba 22,000 tam ki don. Wat sngewthuh bakla ba nga dei uta u nongïalam, nga dei uta u nongthaw aiñ tang jong kita ki 22,000 tam. Hynrei kynmaw nangne shakhmat nga dei u jong phi baroh 50,000 tam. Bad nangne shakhmat ngin ïatrei ryngkat ryngkat bad u paidbah nongshong shnong jong ka shnong Mawlai. Nga ngeit skhem, nga ngeit skhem ka jingsdang jong ka jingkylla bad ka jingpynwandur ïa ka shnong Mawlai bad ïa ka jylla ka jong ngi kan sdang mynta u snem. Nga shu kwah ruh ban pynkynmaw ha phi kumba nga la kren ha ki election campaign kiba pher kiba pher. Nga ong kam dei kaba suk ïa uno uno lane wat ïa kano kano ka government kaban wan ban shimti mynta. Namar kumba ka long ngi don ha ka jaka kaba ngin hap ban khlieh shuwa ïa kane ka jylla ka jong ngi. Ngim pat lah ban tei. Wat nym sngewthuh bakla ki jingkylla kin ym wan hapoh 5 snem. Phin ym ïohi ki jingkylla kiba khak khak, kiba syndet syndet hapoh 5 snem. Namar kumba ka long ka jylla ka jong ngi ka la ngam shatrai. Ngi donkam shuwa ban khlieh, ban pynbeit, ban ngeit skhem pat ha kine ki snem ki ban wan. Lada u paidbah nongshong shnong jong kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi ki ai ka jingkyrshan kaba pura ïa ka Voice of the People Party nangne shakhmat, hangta ngin sa lah ban pynwandur bad ban pynkylla dur ïa kane ka jylla ka jong ngi kaba ngin sngew sarong kum kita ki nongshong shnong jong kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Tang kine ki ktien kiba khyndiat na ka liang ka jong nga. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh. U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Sa shisien pat ngin ïa pyrta jam. Ha u Prah! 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 Khublei shibun. Ngim kwah ban pynthut ïa ka jingkhreh kot ka jong ki namar ngi kwah ba ki khun ki jong ngi kin nang kiew shaphrang. Kata kane ka jingrwai lah ban ïa shad, rang ju por ruh. Ka jong ngi na ka liang ka jong nga, katba lah la i bor, katba lah la i bor, la pynkhreh ka sha. Da kot ïa dih, da ym kot ruh wat sngew ei. Ngam lah ban tip. Te khublei shibun sa shisien pat. U Blei un kyrkhu ïa phi.